Na ka liang u Secretary jong ka ATMA Musical Club Mawryngkneng, nga ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi ki paid ka Bri Hynñiewtrep jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Na ka liang ka ATMA Musical Club ka pynpaw sngew ïa U Blei uba la shah kane ka lad ban ïoh ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Na ka liang jong nga u Secretary jong ka ATMA Musical Club, ngi wan ban pynpaw shuwa ba ngin jam ïa une u snem 2026, ngi wan ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei, naduh ki long kpa ki long kmie, khun samla ki hep ki barit, ba kane u snem 2026 haba ngin jam, ngin jam ryngkat da ka jingkit, da ka jingkit kaba khia, da ka jingmut kaba khuid kaba ïaid beit ïa lynti ha ka jingim ka jong phi. Nga ai ba une u snem 2026 u long u snem ba dap na ka jingkyrkhu, ba dap pyrhai ha ka jingim ka jong phi man la ka sngi. Ba kumjuh ruh ha ka trei ka ktah ka kam ka jam jong phi, ba phin nang kiew shaphrang ha la ka jong ka jong ka jingtrei ka ktah ïa kaba U Blei u la buh bynta ïa phi ban trei ha kane ka pyrthei. Ai ba une u snem 2026 u long u snem ba dap kyrkhu kyrhai ïa ka jingim ka jong phi. Kumjuh ruh nga ai khublei ki samla kiba pule. To ai, to pule bha ba une u snem 2026 u long u snem jong ka jingjop, ba phin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop, ba phin nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por ha ka jingpule ka jong phi. Kumjuh ruh ïa phi ki samla kiba dang wad ïa ka kam ka jam, to ai ba une u snem 2026 u long u snem ba phin ïoh ka kam ka jam kaba biang, bad ba kyrkhu U Blei ïa phi uwei pa uwei ha kano kano ka bynta kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi ha ka kam ka jam ka jong phi. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi ki nongïalam shnong, ki nongïalam shnong bad ki nongïalam dong, ba U Blei un ai ka stad ïa phi ba phin nang lah ban ïalam, ban synshar ïa ka imlang sahlang hapdeng ka jingeh ka jingleh kaba bun. Ngim tip kaei kaban jia nangne shakhmat. Hynrei ai ba U Blei un ïoh ban ai ka stad ïa phi ba phin nang lah ban kiew, ban ïoh ban synshar ïa kiwei pat ki, ba phin nang lah ban synshar ïa ka ban ïaid beit ïa lynti ïa ka kam shnong kam thaw, ha ka kam dong kam thaw, ba kumjuh ruh ba ka kam ka imlang sahlang kan ïaid beit, ba kan long ka jingsuk jingsaiñ ha une u snem 2026, ba kata ka imlang sahlang ka long kaba shongkhun kaba dap na kata ka jingsuk ka jingkyrmen ka jingsngaiñ ha ka imlang sahlang ha une u snem 2026. Na ka liang jong nga u Secretary jong ka ATMA Musical Club, nga ai khublei ïa phi ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep sa shisien pat. Ïa phi khamtam, hooid kane ka club, ki nongtem jong ka ATMA Musical Club ki dei tang ki nongrep. Hynrei nga ruh nga ai khublei ïa phi ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep. Phi long ki nongrep ha kano kano ka bynta, naduh kiba rep saw saw, saw khia, namar kiba rep kma ha kano kano ka bynta. Ai ba une u snem 2026 u long u snem ba dap na ka jingkyrkhu, ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Hooid, ha kine ki snem 2025 phi don ka shibun ka jingduna. Hynrei ai ba une u snem 2026 u long u snem ba dap na ka jingkyrkhu, pyndap ïa ka kam ka jam jong phi, ha ka riap ka riang ka jong phi, phin kiew ha ka kamai kajih ka jong phi. Ba U Blei un pyndap ïa phi khamtam, ïa phi ki nongrep, khamtam ki paid nongrep jong ka jylla Meghalaya. Ba U Blei un kyrkhu, un kyntiew ka jylla Meghalaya. Lada kim don ki nongrep, nangno kin ïoh bam? Kumta ka kyrpad ïa phi ki para mynsiem, ki para doh para snam, to burom lem ïa ki para nongrep. Lada ki nongrep kim rep, da ei phin ïoh bam? Kan poi ka por ba lada ki nongrep kin ym rep shuh, ngi hap ban ïa bam para briew. Kane keiñ ka long na ka liang jong nga u Secretary ka ATMA Musical Club. Nga ai khublei ïa phi ki nongrep, phi long uta u Richard Bah uba khlaiñ ban pyndap ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei ma phi ba pynsah bam ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ki paid nongrep jong ka jylla Meghalaya. U Blei un pyndap ïa phi, Un ai ïa phi ka met kaba koit kaba khia ïa phi ki paid nongrep. Sa shisien pat na ka liang jong nga u Secretary jong ka Andaman Musical Club, un kyrkhu ïa phi. Ngan ym lah ban share kyrteng, hynrei ngan ai khublei kyllum lang baroh khoit ïa phi ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kino kino ki bynta, ki kam ki jam jong phi. Ba U Blei un pyndap ïa phi, un ker sumar ïa phi ha kino kino ki bynta, ki kam ki jam jong phi. Un ker sumar ïa phi na ka jingma jingmynsaw, un ïalor kat bad phi ha kino kino ki bynta ba phi trei. Ban U Blei un ri ban ai ïa phi ka jingta ka jingjop kaba kyrhai ha ka jingim ka jong phi. Ai ba kane u snem 2026 un dei u snem ba dap jingkyrkhu, dap jingkyrhai ha ka jingim jong phi ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep. Shisien na ka liang ka jong nga u Secretary jong ka Andaman Musical Club, ai khublei ïa phi. Khublei, snem ba thymmai basuk bakmen ïa phi ki paid ka Bri Hynñiewtrep.